ki nong chong jong chno muthro ki lechem jing e da ka jing ther jong uslap bat bom upriai ki ying ki sem bat ya ki marep ki maryang ka balajia menin kasni ka khatra tarik ulber arajar ar peulai kat kum ku bor bele yo lum chibon ki ying ki sem ki lajot ki lape da ka jing ther jong ute upria wat ki sim ki do ru don ru ki ba layap andre don bok ba am don kanu ka jing jia ba sno si ya ki priu ha ka te ka jing ther jong upria ha ka te ki chnong Sent me pon ro. Bos tahus lah. Yang pilih beruk depai. Oh, kejing pria. Ah, Dat pai lut yung isem.